Kes ki batmai menta kasi ilong saus pa nriu ki bala recover kilong lais pa khatsao ki bakrat no khra ki aktif kes ki bagidan menta kasi hadu menta kalong lai hajar lais pa khrakui pada kini siajar khandai pa nri fufra kidai hapo iska sales babon tam bat kebon baar kidai saus pa saukuar hapo ribhai district kabanengkong ya ki Jakathia kabaar ya keren ya review ya kini ki Corona Care Centers bat kabangas ngobaha ban pentip akan ngapor kalong ba kidon arteli ki jaka ki bengila create kerpang kum ka Corona Care Center ha kabangin penbiang ru hadu ki oksigen gabengi ong ki concentrators kawai hapo IIM kabangila ya kabangila ban penbiang ye ki concentrators kum ba shispa teli shispa jingtia but kawai hapo Sauli kabadai katuka ngiyong ka TB hospital ha Sauli kabaka kapasti ke jongka kalong shispa jingthia but ha Sauli ngila ban penbiang kumba saupo jingthia ringkat but kaneka concentrators kabadai ya ka oksigen kaba pipila tip ba utu vaksin na kabenta ki khat prasnem hadu saupo sausnem unpoi la syai ka sngi hapo ka jela ka jungi bat ngilaya syong ngilaya thir ngilaya perkhat bahan ka liang jong sarkar ngirai bangin sedang ya kane ka vaccination drive nadu ka khat sautrik Friday khat sautrik kane ka Friday ka bamenta ha ka bangin sedang ban ai ka vaccination drive but kiban yo ya kini ki vaccination drive ye kini ki vaccination kalong ya kitu ki bala register namar ya kani kalong katkum ka guidelines naga government of India kila ban register kitu portal kiba ka ministry jong ka health kila create kila penbait te hadu mentang ngimtip katnu hajar ngut ki register ten rei ya kani ngila penbait ba hakini ki khendiat sngi na kaliang jong ka health department anakala ban play ya ketuk portal ngin satip katnu hajar ngut lane katnu spangut ki bala register ya ka ban yo ya kani ka vaccination ha kani ka face ka ba ar ba ka ba khambun ya kini nakini ki vaccination ka ban poi saupo ar haja teli kalong ngi identify ya ki katu kan itali ki district hakmat ki balong vulnerable lane ki ba ka jing sapriang jong uneu kjang jingpang kajur bad ya kani ngi la IT hapo health department bahkan work out ya ke detail boro but nangta ngin sasdang kumongong pi ya kan ka vaccination drive ha kasngi Friday kat sautrik jong uniu benai ubamenta kadon lu kejingi keren na kamenta kaneka isu jong ka oksigen ka bangas ngobahaban pentip ko makalong hadu menta ka oksigen ka stok kadang biang bat mentang ngidang ya thirjing mut susu kumno bangin penting na bahakini kisngi bat kita yeu ki banwan ba nginem don kajing duna ya kini ki oksigen ha kini ki hospital kibalong jong ka private lani jong ka sarkar kumju na kamantaban ajing sumar ya kini ki bapang baro